Shubor nakaslem jong unongsan hima. Haba penpau yala ka jong ka jing sngokia. Uba Gabriel Walang ubadairu MLA bat MDC ke Kongres na Nongstoin Constituency. Ulaong baladon kamban pet bat bishar banya yaga reservation policy bakan long kumno banyalam na kabenta ka jat benrio jong ka jilla. Ulaong ruha ka por ba ulait banyadan benta ka waini ki workshop kabalong ha Chandigarh. Ulaong bakila dan hadu arpa hunyongut ki MLA bat kini baro ki dan ka jong ka jing sngokia bat ka jingmut ban keren halor ka bha thungkam ni ka reservation policy habaya keren bat kilat pathai khubor ba Gabriel ulaong bakum bagi pat ba kanong ston kila jid yu ban long unong mi khaman kumta haba ukren halor ka ga mat kamut ba ukren tang na ka benta kanong ston constituency Henry ukren na ka benta ka ri bat ka jat benreu hi baro kini isi di mga nang don shom station po badon ka workshop hapo Mahali Chandigarh ni don arpu nyurgut kia mali makni yu i baborok kia mali kia don laga jom jom ji sukhia lor kani kam dan re kam lei ba ong ba kim kwa am kran re ki don laga jom ka jing slow lor kani ka policy ban kawiru la barok kia mali hindu pungut kini kran ba kim pen pau laga jom ka jing tham ka jing angmut ka jong ki kala ban don ki e ka jing bongsu tana ko ka jilla ka chni yang ni ngakran tamam tai ladi ngakran na ka benta jong ka parti na jono ko ma ki palba jong no style constituency kila je dia na para ka juga por haba ngakran benta kam sim ngakran tam nam ta no style constituency ara ki jingkran ka jong ka long na ka benta ka jalai bro ka we kam tam nam ta ka jai bende ka jui de ka e ka ngakran bon in sabisha bon in sape babun ki bakan tho la ne ki ban yaro kaya kebayas kapa day habat ka resolution policy lai dom kam bagin hapan pe bania ban bisar bania ban kpi bania bakan no kumno manyalam na benda ka jat benrio ka joni on yo i hagi si sibon ki calls ki balawan bunba perlong yang aro bangan haban perkhat sanjai ya kan kam bakan no yalam bakla ya jat benrio ka joni babangin la ban yo ya kay ka babatang na kumta ka jay benrio ko jumi kaga por election nala kapat iki paipa banang to yarap lam banganya don rengkat tapi to tepi paipa banganya don rengkat tapi ki paipa haki bun ba ki benta na kumta ka jimha jo ka jay benrio ko jumi karena ngit scam bo blay udang la ka jo ka benta ban silent ini ha ka ni ka reservation policy begin la ban le ya ka babatang kenang ba kajat bentiu jungi kalian barkan bulan haka jijin jar yang iskem ba dipaiba kinong jai ailat lem ni kum ki legislator bagi nang yo bani ti bini susu manang ti kham juli susu ya ka jimba jom kani ka kam ka bani laya itu kini ya dekat bat dekat ka jingli jauh beli bagi eke ki bagi le kilong na ka manta ka jimba jom kajat bentiu ka jungi oh ne resolution penting itu kan banyak besar banyak benda kami banyak ya ke kebabahan nak untuk kerja bendera kejung bat kan dom kan no kejingta ya ke jela ini ke jingi per so jumut hak liang jong jingi per jat bendera